Good morning. Good morning. My name is Ilang Midar. Today we have a training with Sir Nuwai, with a great leader, great mentor. So now we are kata em lang wa u Sir Andrew. Ïa u Andrew ïa u batai phi ka ïa ka jingwan hini. Ka ïa jingmyntoi wan hini. To pa ïa kam klam. Hello, good morning. Nga toh ka Andrew Sisiang, wan chini. Toh ïathuh ïa jingstad u klam uni u Nuwai Debbarma. Wan chini la jngai ka jngai la tang i wan chini da ka thong ka yong i ïathuh da jingstad. Mana ïoh te jingstad u kreh kam ïa ka ïoh ki da. Kata toh jingklam yong nga. Kani man, kani kata toh dang ïang ïa u sir, ïa u mentor ïa ngi. U dang wan ïa u training i, ka mati bi i wan hini toh wan i man u chakri ïong nu ïong nu re i wan hini toh u pynheh ïa ka income i wan ïathuh ïa ka knowledge khnang wa pynheh shuh shuh ïa ka income ïa growth ïa ngi. Ïa, ita ni, khublei chibun. Wish you well. Wish you well.